Simpat ngapriang songpai pi borok sunu chula jengi thek ke por ka khalimat ka manta ko ban le ko wi topik kita ka bolong sphang kijing mayan mat kijing phala ke bangila ban syam ke badon ha ka bible ki ba don kijing ya dai wat hadu ka ni ka por bat ka ya ka bangi im menta te ka ni ka por yang ni kran sphang ki jing phala ki ba so tanat syah hadu ka ta ki bolong kum kita kijing sisa ke ba ngila ban syam bat yo i ke ba ka bible kala kedau bat kala yathu ling ba kijing yathu khanai ke ba ngila ban syam haka ki bolong kum kijing sisa ke ba ngidang la ban yo i ba ki don sisa hadu kini kisngi bat ki por ke ba ngi im menta kini kimlong tangkum kita kijing yathu khana nrei ki don ru kijing sisa ya kijing don jong kita ki jaka ki ba ya dai thek kum ka jing yathu khana bat kijing jia ki ba la tho ha ka bible te tu mentang nya phai phang si photli ki jing sisa ki ba la tho ka bible ki ba ngidang la ban yo i hadu kini kisngi bat ki por ke ba menta ka ba ning kong sephang ulum sinai lo tang pule kat kum ka bible dai hang ne ha ulum sinai ba boleh ula ayo Moses kita ki sipo hukum hato pitip na ba don ulum po Saudi Arabia ke bagi khat Jibal Allah ba ke ba bon ru ki ngai ba ni udai uta ulum sinai bat ke ba phala ka long ba ka benta ba jrong jong ni ulum la ong ba kala kem rong yong lut i kem ba la thang yu ka ding ka ba ya bat ka jing tho ka ba don ka bible ka ba ong ba ublei ula hiar halo jong ulum sinai ha ka dur jong ka ding bat ai sipo hukum ha Moses bat ka bon ru kinget ba ka ne ga dai kata ka jaka ha ka ba ka don ka jing dai bat ka jing thu khana ki ba don ha po ka bible ka ba ar mau siang ba phala ba Moses ula tit da uding du jong u na ka bentaban penmi mi ki khun Israel ka ba ngila ba cham kat kom na ka kitab Exodus lenong ka ba khat nyau bat ka bible ka yathu ingi ba la khot ya kata ka jaka ka horab ba don ka tuk ne ki ba ngai ba kila syam ya kata ka jaka ka ba don ha po Saudi Arabia ha ka ba don wei mau ba he ba yang ha pedang jong keris ya bat ubakat aliang bat napo jong ta umau hamar pedang jong laong ba ki don kita ki lunur ki pa pen i ba imat uni umau kala don ke jing tut ki ha ki por ki baladap no nang ta sa ka balai kini kalong ka ba kham so phla sha hadu kata bible ki thu ingi ba oblei ula pen kat aliang ki duriau ka ba saw khnang ba ki khun Israel kin la ban jam chi liang na ka banta man yo ban phat ban lai im na ka khti jong kisipai jong usim pharo kisian tes bat kinong wat bani along ba kila syam ki ki ba phla ha po trai jong duriau ka basaw ka ba kila ngai ba ki dei kita ki syakala ne ki tayar jong ki kalikulai jong usim pharo ki bala persyang ban jam siliang ka duriau ka basaw ban be na din i khun Israel hanrei ka duriau basaw kala nguit no yuki ka basaw sepang kanong ba Sodom bat Gomora ka ba oblei ula thang ya ka da ukendok ba ula panhap na beneng bat ka ding ka serkhei hak jaka ka badon Sodom ya ka duriau ka basaw laong ba kinong wat benia kila syam ya jaka ki ba kham sajrong ki ba ladap tang da udupai bat siap sudah bat laong ba jing long jong une udupai ka long ka ba compare bat kampla ni kui pat ki siap la ne ki depai ki ba ngi syam ka lang Sodom jong ka perthai bat kan ni jing syam laong ba ka long kum kata ka jing pensisa la ne ka support ya ka ka baka khana ka bala tho ha ka bible ka bakran sephang ka jing penjot ka jong ublei ya ka Sodom bat ka Gomora nomor ki pop jong ki bat kum juru kat kum na ka bible ya thu ba ka lok jong ulot kala phaidin ban pek ya ka Sodom bat ka Gomora bat kum ta kala long kum upaya jong umau melu bat ajan jong duriau ka bayap long bala don uwei upaya mau melu ubala khot kerteng ya kum umau jong ka lok ulot ko pen kan mau ni khlimat ba ka lok jong lot kala pen khen yak hukum ko jong ublei de ka ba phai sedin bat kala long kum ka ta ka dak jong ka jing pen sitom ko jong ublei na ka benta ka jing pen khen jong ka ku hukum ki jong ka basan sepang ka ying leng ko jong unowa ka bible ka yathu yingi ba ka ying leng ko jong unowa kala lej ban ne halor jong ulum araran ka babon kila ngai ba kila syam ya ta ka jaka ka ba ka ying leng ko jong unowa kala sange bat bala tap bat betep ya ka da usiap bat da utha halo jong ulum rarat badon hapo kari Turki wala umpat sumlala bat pentikenai ka jaka ka ba ka don bat ka jing he jong ka hanrei kene ka jing syam long ba ka long ka jing yadai ka bay jan bha bat ka jing tho ka bala tho hapo ka bible bat ka long ka ta ka we ni ki jing syam ka ba phla bha ke bala penimpat bat kersan ya ka khana ka bala tho ha ka tin ka jong ublei sepang ka ying leng ka jong unowa ka ban riu sepang ka pongsum jong ka bat siba ikan mau ik pong sum jong ka bat siba ka ba Jesu ula pen khia
ya wei ubru bapang yap siliang ki arkeologi le ni ki nong wat benya ki la siam ya kan ni ka benta ka basa jo kan ni kapung hapo kanong ba Jerusalem ka ba ya dai bat ka jing batai ka ba la siam ha gospel ka jong uyo nis kala nong ka basan bat ka dikhot ka baning kong ter bat ka long ka ka bas ngo phla bat ka bas ngo tanat sisa hadu ka takata ha ka ba hadu mentangi la ban lek sekani ka jaka ha ka ba ujisu lo le ka we ni kamba ka ba khrao ka jong u da ka ba pen ko yu tu bru ba pang yap siliang ka ba nyau sepang ka nong ba Jericho ka nong ba Jericho ka de ka we ni ki nong ba ki Islam tam ha ka perthai ha ka ba ka kenro jong ka la khalam hadien ba ki kon Israel ki la tawiyar sodong ya ka ha ka ba ki arkeologi le ni ki nong wat benya ki la siam ya kita kisien bat kejing sisa jong kejing kelam no jong ka ta ka kenro jong konong ba ki bala siam bat antat ru ya kapor bat kaya ha ka ba ka kenro jong konong ba Jericho kala kelam da ka ba kadau bat ya thu ru ba kadon ka ka da ka bala perlong ya konong ba Jericho ba kan kelam ka pon pa bat ka pen ken mau ru ingi baro ya kejing krau jong ka bor ka jong oblei hadu ngi gisngi ki por ka ba mentah ka ba pra la dangi pulih kitab jong isem nong ka ba arphau bat ka dikhot ka ba arphau usim hese kaya ola sana ya ka thliu na po khandau la ne ka tunnel ka bangi ang ban pentikna ya ka jing poi sa kanong ba Jerusalem ha ka por ba ki Assyria ki la kerkut ya kanong ba Jerusalem na ka banta ban her thama ban job ya ka kane ka thliu la ne ka ni ka tunnel kadang don hadu menta kalong ka we ni ki jing sina ka ba itanat bat ka bas kham ha ka ba nadu mensua ka ba ka jing trong jaka kalong hadu che jar nyos pa san pho phut bat ka bawan lam ya ka nadu ka wa jihan sadu kapung silom ka belong ka we ni ki jing sisa ki ba khrao ki ba la tho ka Bible ha ka ba hadu menta ki nong lek kai ki la ban yai ling ba kini ki thliu la ne ki tunnel ki ba don ha ki history la ne ka jing thu khana ka ba la tho ha ka Bible nang ta ka ba hadu ka long sipang ka jing siam ni ka jaka ka ba la sa nar phana ya Jesus Christ wat la kan ni ka benta ka don ha pedeng ka jing ya tainia bat ka jing wat benia handrai la ong bak don ka tu kat ni ki nong wat benia al ni ki research scholar ki ba langai ba ki la siam ya ta ki sakhi sabut sipang ka jing don jong ka snam ku jong Jesu ha kata ka kamera jong ka jutang ka badon hapo ka jaka ha ka ba ki ngai ba ka dei ka jaka ha ka ba la sa nar phana ya Jesus Christ ha le se wa da dang don bon ki ru start wat benia ki bom pat pedang ya kane bakalong ka jing sisa handrai hatu kamlong ka ba sngo kuman ka ba sngo phla bat ka ba sngo tenat bagi baro ki bala tho ka Bible ki don ringkat haki ya ki sakhi sabut ki balong kom ki jing pensisa bat ki ba pen ken mau yangi ba kini ki jing thu khana bat ki jing ja baro ki bala kadau bat ya thu ka Bible om dei ba ki long tang kita ki jing thu khana handrai ki dei kita ki jing ja ki ba ja sisa ha ka jing im jong ki breu bat haki jaka ki ba tikna ka bangila ban siam ka de ka perthai bat ka ba pen ken mau ru yangi ba ki baro ki bala tho ka Bible kalong ka ba sisa te nom ta ka ni ka por ngan pen kut no suang ne la phis ko tanat ye ka ne ka video so phasa share like bat kum juru wanam klat ban subscribe yo ne channel jungi ta hadu bing de siam pat ka video ko ble sibun ye fi baro